Kajing puli ni kitab jingken galenong kaba arpway garkot kabasaw riba kanday. Ki Hebrew gilami nalum hor baniyay lenti siya juriyaw basaw. Da kabayay saudong kari Edom. Bat kipay ba kilas ngulang lenti. Te kipay ba kila kren persyayo blay bat persyayo Moses. Balay pilawan nyalam no ingi na Egypt banyam hari kenja. Namar ba dan jing bam bat dan setia bat ngilas ngau jeli kane ke jing bam kabom sok hau. Teu troy la pha di sending padeng ki pai ba bat kila pu pai ba hadu babun ba ki Israel kila yam. Kum tak pai ba kila yawan shu Moses bat kila ong ngila le pom namar ngila keren persya eu try bat ya phiru tadwai eu try bun weng no ya gip seng nak nangi. Kum tau Moses lo doai na kabenta ki pai ba padu try lo ong Moses tau wei up sending pat peniang ye u kum kanisan kat ubasyapu utang supek ye u un kum tau Moses la tau wei up send renong barulah peniang ye u kum kanisan baladau psen yupo ye no briu un pek ye tau psen renong bat un Kaktien jong try. Kasam basis paar ko try to ngap ikajing duai jonga batusya bagajing yam jonga kan poi shami. Ko try to ngap ikajing duai jonga batusya bagajing yam jonga kan poi shami. Wat buru iki khamat jongme nanga hagasngi jong kajing jenjar jonga. To bensya ya kashkor jongme shanga hagasngi bangakot tapan keloi banjubab yenga. Kutrai tu ngap ikajing duai jonga batusya bagajing yam jonga kan poi shami. Kijaj benriu kinting burom ka kerteng jong utrai pat baro kisiem ka perthai ka burom jongmi. Habau utrai un satay ka sion un sapau ha ka burom bapura jong u. Te un sapai shikijing duai ki barang li. Un am iben nya kijing duai jongki. Ko try to ngap ikijing duai jonga batusya bagajing yam jonga kan poi shami. Ai bay ento ikani na kabenta ki pateng ki ban sawan pakibriu ki ba endang khai ki dup yero utrai la pej arsut na ki jaka kentang jong u hajrong wala pej arsut na beneng sya perthai pan ngap ye ki jing ut ki koidi bat pelaj ikito ki belasya penrem ban yam. Ko try to ngap ikijing duai jonga batusya bagajing yam jonga kan poi shami. Kajing puli na gospel bukui kat kum uyones kalenong bapra gerkon arpuway hadu balai po. Jisu la keren ki parisi nga ngan lek ngo bat phenya wat nga bat phenya ha kapop jungi. Shabalek mga phimla banwan. Kum ta ki ju kale ong hato un panyap ilade namaru ong shabalek mga phimla banwan. Pula ong haki pilong na tubian nga ngalong na jrong pilong na kani ka perthai nga ngamlong na kani ka perthai ngalong ye pi ba pheniap haki pop jong pi namar pheniap haki pop jong pi lamda pinget ba ngalong uta komta kila kali u melong u ai jisul ong haki komto kumbang le thu api nado basdang Nadon shibun ban keren syapang jumpi pat shibun ru ban penrem reuta ubalapha enga ulong basisha bat ngai thu ha perthai ya kata ka ba ngaleus ngeu na u kim sham su thu ula keren haki syapang ukpa kum tau jisul ong anda pila kentiu sejrong ngeu khun ubriu de pin satep banga long uta ban bangam jula le ai daladi Henry na ong tang yakata kabau kpa jonga ulah hikai nga bat uta wala pha nga udon bat nga shem ino nga marway namar ngale barabor ya ka bapen subhaya u habau kren kumne bonba kilangej ha u ke gospel jong utrai